u Aadhaar te ka mut u ïaid beit lyngba jong central. Te ka state na kata ka daw ba mynta ka mut lada link ïa utu u Aadhaar card bad katu ka smart card, te ka mut kim ïoh bam shuh, kim ïoh tuh shuh mo. Namar ba u Aadhaar te ka mut u ïaid beit lyngba jong central. Te ka state te ka smart card jong ka state ruh ka don la ka jong. Te na kata ka daw da link ha utu u smart card da u Aadhaar, ki la duh bam, ki la duh ban tuh. Na kata ka daw ki ong ba u Aadhaar dei 666 mo. Te mynta kawei pa kawei ka card ngi dei ban don la ka jong jong ka profit, ka jingïohnong jong ka card. Hynrei hangne ki paidbah kim sngewthuh ba kine ki nongïalam jong ka jaitbynriew jong ngi ki thok ïa ngi ki paidbah da kaba ïalam bakla ba ki ong ba u Aadhaar dei 666. Tang ba kito ki bym link ïa u Aadhaar ha ka smart card, ki da leit thiah hospital ruh kin ym ithuh ïa utu u smart card jong ki. Ka dei halor jong kata. Te na kata ka daw nga kwah ban, namar ba phi bun sien shah ïalam bakla mo ba ki ong ba u Aadhaar dei 666. Kane ka dei tang ka jingkwah ban tuh noh kito ki nongïalam bakla ïa phi, ïa ka hok jong phi. Na kata ka daw kein mynta ka mut ki paidbah ki, na kata ka daw leh shu kren ïa kiei kiei ki bym lah ban long tang ban ïa myntoi politics leh. Pyrkhat ïa u Aadhaar ki ong 666. Mynta da leit thiah hangtai hapoh ïuh pdeng wat ïa katu ka free medical ruh em. Bym don Aadhaar, smart card um ithuh re hapoh hospital. Are da balei pat de kim ong beit direct ban link ïa u Aadhaar bad u smart card khnang ba ngin ïoh ïa katu ka jingsumar ei hapoh ki hospital. Balei phi ïa thok pat de, phi ong pat de ba u Aadhaar dei 666? U briew aïu uta ba pynshisha, ba lah ban pynshisha ba u Aadhaar dei 666? Dei tang ba phi ïa kwah ban bam ei ka hok jong paidbah em. Na kata ka daw phi dei ban sngewthuh kein. Ïalam bakla, ïalam bakla leh. Mynta ki bupli ki don smart card da leit hospital. Da khlem link u Aadhaar ka mut kato ka bai hospital baroh khoit hap siew na pla la jong. Ari, te lada kam don jingmyntoi na smart card te thang noh hading. Da myntoi kato ka EPIC te thang noh hading. Leit ïu leh, ngi sa bud leit ïu leh ban myntoi ma phi ki politician leh. Tang ba ngi ki paidbah ngim ïoh jingmyntoi ei. Kaei ka jingmyntoi jong nga jong nongthep vote? Une u tdiew jong nga shi sien vote nei. Phi la ïoh bor 5 snem leh. Balei phim kheiñ kordor pat de ka vote ba nga ai phi? Kam dei re ba kata. Balei phi thied kai leh da ka pisa leh? Phi thied vote leh por election ka mut tang ban myntoi ma phi em, 5 snem phi ïoh bor leh, phi kap shor lut ki kam ki jam leh. Pynjynjar ngi barit baria leh. Mynta shim ram ha kyrteng jong ka jylla leh. Pynkiew ka mar bam mar dih hangne ha ïew ha hat leh, jynjar ma ngi ki nongsiew nongpet leh. Bai ba la sngi jong ngi pat de ka rit. Lada nga dei ba suh jaiñ ki ïa pan dor leh wat ka dor suh jaiñ ruh. Hynrei dei ïa ka jingtuh jong ki MLA pat de ju don re mano mano wei kren leh. Jingtuh jong kini leader ju don re mano mano wei kren leh. Ta ka daw leh shu ïalam bakla bad ki paidbah leh. Ai to. Blei ma. To.